Kawei ka video balayo ban ring da CCTV jong ka Cathedral Parish kabadon halaim kra layo baman ka si ublay ladon uwe Briew bajuan ban swat keleng ki jaka yang kali. Layo ru bauni uju Briew la Pyrshang ba Plie Kawei ka kali martikar kat ba ka mas kadang yai hapo ka ying mani ba de ka ni ka video la pen priang paj ba knang ba ki paj ba ki bon ying mani kin long ki ba husiar bat ban khang ba ya ki kali na marbon ki tip kali bat ki we ki tiar ki la ja na ki kali ha ka ni ka jaka. Ha ka bayadei bat kani la ujor no da ka FIR halaim kra police station ban Pyrshang wad yau ni Briew ban nakaliang ki pulit kidang pelong ka Jingkhang bat twet yau tei Briew.